Kai kata ka message lani kata ka khubor ka banga kwa ban pha akani ka por namar ba ngiyo I hekni gisngi ki mi ki negative comments ki mi kita ki jing criticize ba balai ki samla ki pas baha ya ka exam matric how news na balai ki pas baha kom kata ka jing keliru ki note banbu haka jing shisha ka dai ka benta ka jongi ban appreciate ban congratulate yiki ban aiman sim yiki ban penselur yiki om bangin criticize om bangin ai kita ki negative comments ki balong ki jing penduk mensim yaki pat leng baha ita jing penduk mensim kala ban keta ya ka karir ke jongki kala ban keta ya kata ka jing sengau ke jongki kala ban penlong yaki ban sengau guilty wat la kila pas ya ke exam kala ban wanra iki hapdang ke jing mut jing perkat ka pen kelumar ba pen artatin yaki bahatu ke jing pas jonga ya ke exam kalong bangam ngamlong fit pan pas hatu ngam don ya kata ka jingla ka kapasti bangan pas ya ke exam kom kata ka jingmut ko ki samla ki long kmi ki long pa bread sya jengai bread sekendong ka jing pas ke jongpi siembet bagadai ke jing tristem ke jongpi ka jingla ke jongpi ka jingla ki kmi ki pa ka jingla jongki no hikai bat kadai hi ka wei ba pidon ya kata ka jing trang ka jing angnut ba pin kiu sya prang ha ka jing nang ka jing start ha ka jing nang ki jing tip bat ha ka pule ka putih na siaw lingo ban yu I ki don wat ki no hikai ki don kita ki political leaders ki ba criticize bat ki ba ai negative comments ya ka percentage pass jong ki samla puli jong jela habang isnga buko lada ka percentage jong ki ba pass ka hier balai ngisau jealous la ngisau bisni lada ka percentage jong ki samla puli ki ba pass ya ka exam ki kakiu bat ka kata ka jingmut ka ba lada pas baharu umlong bat lada feel bunru umlong hatu kata ka la mo bandai ka ka bantai nam ta ka imlang salang hatu kom kita ki responsible citizen hatu kom kita ki responsible leaders ki badon hang ni po gejala hatu bisngau dai mo ban le kom ta bat ka bangakwa ban penpau ni kalong bon ki ba keno bat ki ba kenthot ba namar badon kata ka CM impact baki samla puli jong jala ki pas ba ko ki samla ki ba pas bahaya ke exam wat nom pen sngap ya ki ba kom kita pi ki ba pen kre ya ke exam pi tip khambha bat pi sngo thu khambha ya ka jing tristem ke jong pi bat ka jing la ke jong pi ki samla ki ba wan shakmat ha ka jing puli ki samla ki ba kwa ban score ka percentage ka bahe tang na ka textbook ki puli nalor ka textbook nalor ki notes ki ba ai ki no hikai nalor ki guidebook tang ka CM impact ka ba ki puli hanrei kinwat lai sautli ki guidebook ki ba maki ki penkre ba ki puli kata ka dei ki jinglong balakre jong ki banyele ya ga exam bat ka ke jing bakla jong ki samla puli haba ki le bhai ka exam bat ka kata ka mindset ke jongi ka ba ni criticize bat ni ai negative comment ka ba penduk mensimpan banyak ki lada ki samla ki ba pas baha ki myo ya ke jingero bat lada ki feel ru ki yo ya ke jing sha kentho kamut ba nilong kita ki nong sok snong ki bom don ya ke jingkit kli nilong kita ki nong hikai ki bom don ya ke jingkit kli nilong kita ki nong yalam ki bom don ya ke jingkit kli ngakwa ban ong ya pi kanu ru ka guidebook ka ba penkre nam ta ki exam ba pero per la kadai ka matric la kadai ka 12 la kadai ka BA la kadai ka MA kinum set la ne kinum tho kino ki jingkli la ne kino ki jubab ki belong out of course la ne ki bom don hapok ka course la ne ki bom don hapok ka textbook hanrei na ka tu ka textbook ki digest ya ka tu ka textbook but ki penkela
sha ka guidebook but nakatu ka guidebook let's say ka pensuk ya ki samla ban pule let's say don ki samla ki bala pen kre na ka nut ke ba ai ki no hikai don let's say ki no hikai ki bom ai ka nut nam ta ki khna school te na lor ba ki pule ka textbook ki pule sa ka guidebook te lor kata ka nongrim ni so thu ba ka percentage pass jong ki samla pule ka biang ba but ngasno ban ong ba kalong ka babakla ingi ban ai ka negative comments kalong ka babakla ingi ban ai kita ki jing criticize ki ba internet ya ka jing pas bah ka jing le bah jong ki samla pule ki jongi but pibu ne am yeladi ba ki tu ki mi ki pa ki tu ki samla pule ki ba pas bah ya ka ni ka exam ha ka ni ka kenti ka ba menta ki snow kumno la da kum ki tu ki negative comments kini ki snow kumno ka kata ne am let's say kani kala ban mi lengba kitu ki kena kiba duna ke percentage lani kiba yo he ke percentage lani ki kena kiba kham telot let's say ki rengkat dor bat kitu kena kiba kham start apa classroom ngan syong ye pi ha ke exam kam syong ha ke jing start ba ke jing bet ke syong ha ke jing trai stum jong kena ke syong ha ke jing trai stum ke syong ha jing la ban pen kre ba teng teng kala ru ban syong ha ke nosip let's say pi kre spotli ki jingkli borok spotli ki jingkli ba pi kre kawan lot ten rei kata ka jing pas bah ka jongki kam syam kata ya ka quality of education ngan share pi ka ei ka ba ki parlok chonga ki ba kham duna ka percentage bat ki ba fail ka metric menta ki kham long successful menta ki yo ka kam ka jam ban ya gitu ki bayo first division with 80% ro nomor balai kitu ke bayo 80% teng teng ki lek kam kai no hadin hari kini ki ba syak feel metric ro ki sngotu ba maki ki tlot ha ke jing pule ka penlong ki bakin tristem bat hadin baki tristem nda ki la pas ki minot be thop ya ka kot bat hadin baki la minot ya ka kot ki yo ban ki usap prang ha ke jing pule ke jongki bat enda la nang he nang san kamut ke jabing ru kala nang he kala nang roy bat kala nang develop bat hang takin kawan ra ban yo yu so jong jing jong han rei gitu ki bala sing start le dia gitu ki bala start lupa teng teng kawan ra ke jing khan sting teng teng kawan ra kata ke jing snga bo ong ba la tangam puli ru ngapas pet habakut utu ubah hadin du uwan syakmat du ni dei ban ken mau ya ka khana syapang ke jing mare thong jong urabit bat ka tortoise lani ka tekar urabit udai bastat bahan mare tangba habakut manu bejob job ka tekar nomor ka tekar kamare bit top ka klem syong thaj ka klem khan sting de ka long kumju ya ki samla pule jong ka jala ka jongi wat nom du jing kermen ya ki bakum kini ki negative comments lani ki jing criticize jong ki pajba lani jong kita ki political leaders lani kita ki jong ki no hikai hang ni ken soong ba ke ban lek politics lani ban kwa nam politics ban kwa buram politics ya ka lawai jong ki samla pule jong ka jala kalong ka bama haduk kata-kata kitu ki ba pas leng ba ka jing pule bah ya ka guidebook ngan soong ye pi katu ka guidebook lani kitu ki question and answer ki ba pi yo leng ba ka guidebook ki klam set tam na syabar ki set leng ba ka tu textbook hi ban kitu ki ba pule bah ya ka textbook le se ka capacity jong pi kala ban digest leng ba ka textbook ru pila la ban frame pila ban penwandur pila ban sna jingkli bat sna jubab hi nang turu kata ka dika capacity level ka jong pi ngidon hala ke jong jingla ngim dei ban sngo pher ya kata ngaprem jur ya kitu ki ba criticize ya ke jingla jong samla pule ban pas bah ya ke ni ka exam kidon ki perlok ki ba menta ki la trainers menta ki la long no hikai school ki fail ka metric ki lej NIOS bar haba ki lej NIOS ki la pas ka metric bat nda ki la pas ka metric ki lej biang normal college 11 12 but habalik 11 12 ki pas bahai ketua but haka BE ki wan first class but menta kila dia but BEd but MTED kata kadai ka achievement kadai ka
jing job ke jongki namar ke jing tristem ke jongki tingim don hok mangi ban criticize ban wo kejat ban wo daw ya ke jing la ban ke jing pas bah jong ki samla pule jong ajala hublai sipun congratulations nang yai tristem all the best nang lep ha wat judu mensim kiu saprang ha ke jing la bat ke jing tristem ke jongpi